Ri ri nga ïeit ïa ka. Ap shuwa phi. Ri ri nga ïeit ïa ka ri kaba rim kaba jah. Bad ka rim bad ka la jah bad ka ïeit pat bad ka nang ïeit. Ki tymmen men hyndai wat la ngam ïohi shuh. Hynrei ïa dien jat jong ki ngam bud. Ri ri ngan shu ïam pang nud na bynta ka ri. Da ïap ki ki rajait la jong ngin shu pynrem tang ha ki kot khubor. Jingkynmaw ïa kiba la ïap ka long tang ha ka jingpynrem. Ri ri nga ïeit ïa ki anna kyllut. Shibun ki seng bhalang ki ïa pynpaw ïeit ri, ki ïa kyntu ïa kito kiba bieit ba kin ïoh nongïalade. Kito pat ki nongïalam ki ïoh thied Bolero Scorpio, hynrei ki anna kyllut ki ïap ei na bynta jong ki. Ri ri nga ïeit ïa ka ri kaba rim kaba jah, bad ka rim bad ka jah, bad ka khlem pud bad ka khlem sam. Ngin ïa ïoh nong tang ma ngi ki nongïalam. Ri ri ka ri kaba ïeit u nongthok nongshukor, ka ri kaba ïeit u phareng, ka ri kaba ïeit u nongsong balang Khristan, ka ri kaba ïeit u nongseng jong ka RSS. Ri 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 to ngin ïa ri ïa u thlen ban ïa bam pra Khasi. Ki Khasi jong ngi ki dei kiba i bishni pra doh pra snam. Ngi ïeit ïa kito ki nongïalam kiba pynbieit ïa ngi. Ri ri ïa kito kiba pynsawa tang hung ngi da ïeit eh ïa ki. Ri ri nga ïeit ïa ka ri la jong. Ki jaka ri Paswet, ki jaka ri Meiswet, ki jaka ri Khunswet ba pynïaid da kita ki seng bhalang bad ki balang Khristan, kiba khaïi ïa ka jait, kiba khaïi ïa ka kur, tang ban ruben ka pla la jong. Ri ri ko ri kaba thylli jabieng suda. Ki nongïalam jong ngi ki shu pynbieit ïa ngi, ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba pynbieit ïa ka ri. Ka ri kaba sotti, ka ri kaba bhabriew, ka ri kaba ngi ju ïaroh naduh mynshuwa. Kiba shong ha ka baroh baroh ki la kai khrong, baroh baroh ki la long tang ki nongbylla. Ri ri ki nongïalam ki la kiew spah kiew phaw, ki la deng tai ki la phong sut phong bud. Ki khun jong ki ki shong ha ïing pa ki dulan. Hynrei kiba kyrshan ïa ki borabor ki dei tang ki ksew, ki dei tang ki sniang, ki dei tang ki shrieh, ki dei tang ki tngaw namar ba ki bieit ïa ka 700 ka 1000. Ri ri ka ri ba ka da u lyoh ba dum namar ba ngi bieit Balang Khristan, namar ba ngi bit dustur. Ri, ri, to, ri, ri, to ngin ïari ïa ki thlen ban nguid ïa ngi. Kin bam duh ïa ngi. Kin kjit duh ïa ngi. Kin bam duh ïa ngi, ngin ri ïa ki, ba ngin ri ïa ki politician kiba bam duh ïa ngi. Ri, ri, to ngin ïari ïa ki thlen ban kjit snam ïa ngi. Ka ri kaba ïeit uba rim uba jah. Khnang ba kan biang ka shuki ba ngan shong ne sah. Ri, ri, ka ri kaba ïeit uba rim uba jah. Khnang ba ngan ïoh shong shuki. Khnang ba ngan shong ne ha ka shuki. Khnang ba me baroh khoit men ïa long ki ksew. Ri, ri, ka ri kaba thoh mut thoh mat ba dum da u lok ong. Khnang ba baroh baroh phan ïa bieit ha khmat jong ki politician, phan ïa bieit ha khmat jong ki seng balang, phan ïa bieit ha khmat jong ki balang jong ki dustur jong ki hima. Ka ri, ka ri, ka ri, ka ri ki thlen ki dum ki lok.